Kung ka jasang kana ngi pidang sob hai pi biang sa sin shakni ka jin shakri ka jongi manai ngo yu blei bangila yo biang sa sin kani ka lat man shakri u kung ka jasang kana ngi kwa ban ai khu blei snam thamai basuk ye pi baro ki hap ki barit ye pi baro ki bapet shani ka online service ka jongi bat nganget u blei ula ker khu bhai ngi wala ngi don wala ngi ya lingba uni u pandemic u covid-19 ubala penthut pha ubam bangim yo lat bat kius ke ying jong play ling hanrei ling ba ki ki kor trekam ki balala man pen ban ngin yo i bangin pet ngin shakri yo play bat kum ta nga khot lang ye phi ni ka por ban ye shakri ban ngi man angu yo play ka di sibenta bangin le ban angu yo play ya ka e ka bu play la le ba ha pring jongi kum ta shopping ni ya chkmat to ngin pendam haki jing duai. Au blei pa jangi baham neng. Nyanyo ime ko try pamilaya lam pat yengi ko try shau ni usnam obo thumai ko try Jesu ye. Mela ai yengi ko try walangi la mat shibon ki jing e ko ki hap ki berit. Ki bangi myo lat ko try ban mi shnu ban let shnu kladon ke jing khang lat juni knyang jing pang ko try. Anrai ko try hapreng kini ke barok menang ker khu hi ko try yengi. Kutrai ngi ai ngi dan tang man chu ai ngo eme kutrai. Tang man chu dem gi kho siu kutrai. Ban ngin phla ba melong si shau trai chungi. Kum ta kutrai ai begini ke jing shakri kini ke step kan dalong ke jing ai ngo ke bangin wan ra akhmat jong me kutrai Jesu bin. Shim kutrai ke por ke badang sa teng Jesu ngi pan. Amen. Shua bangin yo sngo na khti jong blei. To ni arwai lang ke jing roi ke ba. Nrius pat saw ng patmai but sans pa prap kandai na kabarem. Yaro pigi ken na baro yu Jesu ubai. Yaro pigi ken na baro yu Jesu ubai. Tungo pigi ken na baro yu Jesu ubai. Nabaro yu Jesu ubai. Tuit pikikin nabaro yu Jesu ubai. Tuit pikikin nabaro yu Jesu ubai. Buram pikikin nabaro yu Jesu ubai. Buram pikikin nabaro yu Jesu ubai. Ini pet lang ngan puli na ka jing roi sam ka bashis pa lai ka khot ka baning kong bar baar ki kintian ki baong kum ni. Kumin sim jonga tu kar khu yo trai bar baro ka bahanga ya ka kerteng ba khu jong. Kumin sim jonga tu kar khu yo trai bar wat klet ya ki jing le bha jong baro to ngin pendam ki jing doi. Nyai ngo ime ko trai mingla yo sngo na kting ka jong me ko trai Jesu biet. Batu ai ba kamin sim ka jong i ko trai ba kan kar khu ka kerteng ba khrau ka jong me ko Jesu biet. Ye jing le bha ki jong me ko trai ki juyai don hasan da ki jong i ko trai Jesu. Ko trai kan rat ngim don i e ban ai ngo ye me ti tang man chur wai ban ya ro kerteng ka jong me ko trai. Ko trai ratu shimi ka donut ka jongi to ya lama me ka jingim ka jongi ko trai Jesu bien ha ka ka step to ai ka jing shakri ka jongi wat sha ko trai kan chulong tang ka jing pendep ro kom lani ka jing tang ka program rei ko trai kan ra ai bingin dale am ta ka buram ka jongi ko trai kham tam ko trai ni ka step to pin ko bori nong kran ni ka por ko trai Jesu bin bato ai ko trai ka ka bami na ka shintur ka jongi kan da long du men sim u jong me ko trai kan ran ka jing pen kre ka jong i ka da long ka jing pen janai ka jong me ko trai Jesu bi ba ki wei can you e ko trai kan tip e ka jing le bha ka jong me ko trai kum bo ong ka sam ko trai ai bu men sim jong i nya ro e ka kerteng ka jong me ko trai Jesu bi ko trai nge don hani ka step ban ai ngo e me wala ngila jam shawi pat usne
snam ubatamai ko try kan ran tu shim batu ya lamingi nu snam ko try ai dala long ka mon ko jomi ai ko try ba baro ke kan long normal biang ko try jis bed ko try game tip ke ban japat ko try kan ran rei bat scamming i we pi we what sha bu kyang jing pang un bit hangi un bit hi we ki hap ki berit i ba pet ini program un bit yeno ko try jis bi ki ba Tracy Tom kiba kwa kiba terang ko try jisu be man kius ke ying ke jome to bat scam me tap me ka snam ke jome ko try yalam me ke jing shakri ke jing what I kan dalong ke jing lam brio re kan halong ke jing persat ju men sim jome ko try sheme ke por pa sa ting jisu nge pan amen hari ke por nge aingu you blay ba miss me da I don bat ngi I balong I chairperson ju seng na iban sam na khting jong blay Nganget kalong sisa kanlong ka jingkar khu yangi wepi we gi hap ki berit lada pi sha score lada pi shong khop pi snap mo kanlong sisa ka jingkar khu ya pi haba ni snap ayu bu ble ukwa ban kran khtin ka jongu bar kum tanga ano pi ka di shibanta ka di ka jiseng ka jongi ban aingu yu ble mo dang sitayo men swangi rkhe ka Christmas ka jingwan long bre ka jong try jongi Jesus Christ ya bahkan sewa ke kuna ke jong pi ya bawa ngin yo ke jing pen em bat kom ta ngin angu ani ke step ngin mani yo blay ling ba ki sur jing ruai shwa ngin yo sngo na kting jong blay kom ta ngan kerpat ya ke praise and worship team kan shim ke benta ke jong I bar hadien jong ka tangan se kerpat I miss meda in se shim ke benta ke jong I hadu ba in the pen wai senon Jong mi ka pen yang ga atra jing ai jong mi ka pen yang ga gan ya ro ya mi gan ai ko ru di jing ai jong mi ka pen em yang ga say xin cho ta bia jing ai jong Kapen yang ga atra jing ai jong mi kapen yang ga gan ya ro ya mi gan ai nguru di jing ai jong mi kapen em yang ga gan ra la kikti gan ra la kikti ban Yaro yami atrai kan rala kikti ban yaro yami gan yaro yami gan ai guru di jing ai jong mi kapen em yang ngan thap la kikti ngan thap la Yaro yami atrai ngan thap la kikti ban yaro yami ngan yaro yami ngan ai nguru di jing ai jong mi kapen em yang ga jing ai jong mi kapen yang ga atrai jing ai jong mi kapen yang ga gan ya ro ya mi gan ai nguru din jing ai jong mi kapen em yang ga I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank
for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arms, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Sin sin mentab ya. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. With a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Ngapdiang subhai pi baro sisisin hakane kesngi kabakhuj kesngi kabakentang kaba kum kajing singkhana ngiyo yakane ka service kaba ngitip kum ka Thanksgiving service mo kaba ngiyo hakane ka Sunday kaba ningkong jong news nem ar hajar ar paway shwab ngini yach khmat tu ini dwai kokpa jengi bhab neng ban wan ban aingo yemi aublay tukar khu atrai ye ini jingkren ibarit hakni kapor ai kan long ka khubor namta ki khun hep ki jong me hi aublay shim ka buram shladi na bangi pani kini ki hakerteng try nong pen im jong Jesus Christ amen hakani kapor ngakwa bapin sngap yakani ka dekot ka bangadon ban puli mo ka shithi upol ka beningkong shakinong Thessaloni kelenong ka basan ka dekot ka ba khat pra ka ong kumni ha ka baro tu pin ai ka jingu namar kaniken kalong kamon ublay ha u Chris Jisu shapi ngan puli biang sesisin sngap ha mo ha ka baro tu pin ai ka jingu namar kaniken kalong kamon ublay ha u Chris Jisu shapi kumta hakani ka stem ngidon ban kren syapang kani ka wei ka kentien mo le si da ka pareng la ong na du mane ka ka Thanksgiving henry da ka kasi ngila ban ong ka jing ai ngu lani ka jing sngongu ka ta ka jing ai ngu ka ta ka jing sngongu tungin ya pai kendiat mo ka jing ai ngu ka jing sngongu mo ngila ban ong bakadei ka jing ai kublay kajing sngongu bangi penpau shakiwei dah ka bangi ong kublay shibun thank you day yakiwei ki bangi ngi yakendu mo nang ta de ngi pai pan balay ngi haban penpau yakani kajing sngongu balay ngi haban aingu bali kalong very important hadu kata day lani bangin ong kublay habangi yo yaka mo ti pi kalong kumki kena kamtam hakasngi kha ka jong pi ka birthday lane hakisngi gi ba pio ki results dai ki promotion results ki jong pi ngiyo ki gifts
ngiyo iki presents but mar senyo ya ka gift ngiyo iki present ngi juang kumno thank you kublay shibun namar belay namar bangi kemen ngi sngongo bangi yo ikita kitiar ki bangi ngi sngo tenan day ti kumta kumju ken kalong ngi ublay uhikay ngi lingba kani ka bible layat hu ba mangi kum ki khon ublay ken ngi hab banang bat ngi hab ban penlien bangi day ban aingu ban long ki bas ngongu kani ong mga mo la tho hakaktin kejong ublay katu ka bang lapuli menne ka ong kumno ha ka ay baro tu pin ay ka jingu namar kani ken kalong kamon ublay day ublay ulah hikayang iwang ay ngu long ki bas ngongu okay idey banong ban penpau kata ka jing bangi long kita ki bas ngongu daki bangi ong kublay shibun daki bangi ong thank you day ti namar kata kabamud ba ublay ukwa yangi day bangin ay ngo kamtam ka ya kan di ka snem katu ka snem arjar arpo ngila I shadin 12 months day kat arbnai ngila yan ti ja ayu hakini ki kat arbnai ki gijing ja to yele ban kan mau pi pi don ne em kata ka bapin ong thank you bapin ong kublay shibun ya ublay mo ngin ya pai ti pet ba ka ni kod ru ka ong kumno ha ka baro kamot in everything that you do give thanks ko ong kaktin ublay mo ti but kum ki briu kani ka jinglong ka jong nadu ki barit hadu ki balahe ngi jusu tenat ba ban ong kublay shibun ban ong thank you lada ngi yo ikitiar gi baso tenat lani lada jaga ka baso tenat hangi ngi jusu tenat ba ban ong kublay with excitement da ka jingkemen day tin re lada jabat ka bums ngau tenan long kumno pi don hi kata ka mood ban ong thank you kublay shibun perkat bah usnem arajar arpau bapila I shadin don na em kum kita ki jingjaru day ti namar kata hakan ni kapor ken ngalale kum ni namar ba ngila puli em kani gerkhot mentan ko ong kum nu hake baro tu pen ai ka jingu ngalale kum ni ngala shna artli ki list number 1 but list number 2 mo ngadon two kinds of list arjat ki list bali nga bu ikini ki arjat ki list tong inya pai ka list number 1 mo ka list number 1 ngala shoot ho kini ki points tidala kut kani ka jing shakri ru pilaban at shoot ki points sang tu mo kat kum ka jing sngo ka jong pi ha ka list number 1 ngadon kani ken ban ong ban ai ngu ban sngo ngu ha ka list number 1 ngap ha mo number 1 ngadon ban ay ngu balay namar ba ngikon ngi shat ngi klan kene ka met jong ngi ka klan kum ki khna kum ki samla kum ki rangba kum ta ter ngi don ka met ka phat ka bakot ka bakhya mo uni usnam arajar arpo ula ai ngi ka met ka bakot ka bakhya mo ublay ban ngadon ban ong thank you kublay shibun bamila ay nga kani ka met ka bakot ka bakhya nang ta de ka de ha ka list number 1 bangiyo ya ka jing bam ka baman ka sngi day don ki khna ki babam lai sin don babam sau sin san sin chi sngi don ki basu bam be baro shi sngi day la shong lai hayeng shu tngan shu bam shu shim ka ngi day ban long grateful day ngi day ban sngongo ban ai ngo balay dang yo so ya ka bam ru ya bam be day ngim dan kam ban sha tngan ngia bam ngiyo ki jing bam ki jongi ki baman la kasngi ki batay ya kani ka met ka jongi day nang ta de don ayu de bangin ai ngu ya ublay bangiyo ya imay ngiyo ya ipa kin men ki para ki bhayi ki bhasem kini kan mau bha mo ki de ki gifts ki ba ublay u ayangi day u ayangi kini ki kme ki pa ki bhayi ki bhasem
ki baba ki kongkong gini kidi ki gift ki ba ublay u ai ngi bakin pensngan ngi bangin sngo kemen habangi pai shaki bangi don bat ki nang ta de ka ide kam tam kawai ka banga sngu tenat ken kalong kani namar kum ga jingi seng khana ngimyo banwan chakayeng ublay ban penlong ga jingi seng kani kawai ka gift ru ublay udang ai ngi arajar arpo ka kata ko online service lingba ka YouTube dai ka jingi seng khana ka klem shimla kut baro shisnem ka klem shimla du klem shimla ja andre udang ai ka u ai ngi kani ka online service dai ngi la banya pet na ki phone na ki TV dai but ngiyo iki jing hikai na ka ktien ublay man kasande ngiyo ban sngap iki jing hikai na ka ktien ublay ki ba batay ka jing im gajongi dai ka ba hikai ngi kumno bangin long ki khna ki ba kumno bangin im kumno mo nang ta des ka we ngabu ha kani ka list number 1 ken kalong kani bakum ki khna school pat ken pidon ruban ai ngu nusnem arajar ar phaute bingila ie beli ngo ongum ta namar kum ki khna school lada pishu shong bet khat ar bnai klem kre kon klem le ai long kum no ngin sa long kum to ka jing le kai ken ka babu hang tu ha kendong ka bam shim la pendan kam shisnem la buthu lut mi tenat shu trekam yai kam shu ha namar kata ngi don ruban ai ngo bangi dang yo ya ka online class ling ba ki nong hikai jong ni dai ki nong hikai jong pi ki miss ki jong pi ki sir ki jong pi ki ai kam ya pi ki hikai ya pi dai ling ba ki ni ki online class but kalong ga jing man to ya pi ken namar belai pi yo te ban learn something new how ar hajar arpo pila tip kata ning ko ngaklam tip te katu how 2019 ngala tip menta how 2020 ngayo ya ka jing hikai ling ba ka ni ka online classes ru dai to katu kala akut ka ni ka list number 1 jonga ti pila ban at shu da pikwa mo list number 2 ka list number 2 ka compare bhana ka ni ka list number 1 na kata ka daw ki mi arjan balik ka pair tong ni pe ka ni ka list number 2 ngala ong kum nemo ngala perkhat halade list number 2 gede ke kum nemo ka bawa na ka jing perkhat ka jonga ka long kum ni ken ban ai ngu yu blay ban sngo ngu yu blay baha pedeng jong ka ni ka klam covid-19 u blay udang pendap udang penbiang yangi dai na haus nam arjar arpo ka jing it ka jong ublay kadang pau kadang don ringkat bat ngila ban yo kumno ha ka to ka list number 1 ngala puli menne shibun ki jing le pha ki jong ublay dai ti ka tu ka pen pau ba ka jing it ki jong ublay kadang don bat ngim dai ban klet ya kata haba ngila dai ban shong ha ka ni ka lockdown ngi dai ban shong ha pedeng jong ka ni ka jing ja jong ka ni ka covid-19 ru ndrei ublay ka jing it ki jong u ken kam ju i noi ngi mo nang ta de ban ai ngu yu blay kan ni ka we kan mau pa ba udang ai ngi kalat habangi pang ni shitom ngiyo ban let ban shim dawai ngiyo nong sumar ki doktor ngiyo ban let ki hospital dei haus nam arajar arpo dei wat habadon habadeng ki jingpang lani pi sngo pang pi sngo shitom pi uble klem khang katakalan ar hajar ar paru lem no uple u ay pi ki dawai u ay pi ki doktor ki ban yarap ban pen khia ya pi ide ban sngongo dam ta jong kan niru mo ban nang ta de ka ede kam tam bangin ay ngu uble ke namar bale u betin u yalam lenti yang ikini kasnam ar hajar ar po ka bangila i shadin Kapala dadam day ka jing yalam ka jong ublay ken ngan ong yapi nginum long kumni kumbangilong ha kani ka arhajar arpuway kini baro kidi jing le bha jong ublay day but day namar kata ngide ban kan mau bha ban ai ngu ublay ban sngo ngu ublay okay namar balay namar teng kum ki briu wat dangi bala he ruti ngiken mau ban sngo kemen ban ong thank you ban penpau kata kijing sngo ngu ban ong kublay tang ha baja ka ka babha da ja ka bas niu bas ngo si kwa hira tang ban lay eru kan mau hira yu blay ru dai ngi ting dan man gi bakan no ublay hi uklem hikai ngi bangin long kumta namar kata
ngin sngongo ya ka e baro ka bangi ngilayo pediang haus nem ar hajar arpo kumba ka verse ka bangla puli menena ka Bible ka bala tho da upol shakinong Thessaloni kalenong ka besan ka dekot ka bakat pra ka ongkum no ha ka e baro tu pin ai ka jingo namar ka nigen ka long ka mon ublay ha u Chris Jesu Shapi tungin kan mau ba kum ki khana samla kum ki rangba bala he lasan nginang ban phai shuble man kapor ban ong kuble shibun able namar ba minang don ringkat bat ngi uble nam ta ka buram ka jong u amen but hakaba kut jong ka niga jingkren ngan kerpat ika praise and worship team ngin yarwai ika to ko we ka jingrai ngi yanang lang baro dei give thanks with a grateful heart. Ngin ya shim bentalang ikut ka jingrai, ngin ya ruai, ngin penlet jingmut, bangin ong give thanks, bangin ong thank you ya ublay. Mo, okay to. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks to the grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Bat hakabawai no tu ai ba kajing it ba ublay ko pa kajing ay ublay kun kajing slok kajing pinchat bor siam ba kuit kinilai kin syong sa ringkat lembat kajing sengkena lembat baro kiriu kuit kiriu nget satlak kapertai nado menta syadu kibam jukut hiru amen.